Te ngi da wanrah lang bad ka kpai mynne la biang ei ma. Ka balei me sa wanrah ka kpai sngi ruh. Sa wanrah. Ka biang. Man la ki wah mynta nga i ba ki la duna ban ki dohkha namar ba ki briew bun ki la thep kumar ki la dawai ki dohkha bun ki la duk, bun ki la duk. Hooid kein me shatei sha ngi ruh bun ba ki la leh kumta kein la duna lut ki dohkha ki ei ki ei ruh. La jynjar me ban kwah bam tang ka doh um ruh. Wat jynjar bym ïoh doh shuh. Peit tai wan leh ïoh leh shane. Shu wan. Shu kai me mynta ba ka dei ka 18 snem thymmai ban enjoy. Are. Wa ki leh ïoh ne arngut arngut. Em ngi shu ïa wan kai ngi shu wan ïa shalap kai ba i pyngngad kane ka mariang de. Oh. Ïa wan kai ne. Te phi ni ne. Nga wan khwai da dei wa. Wan khwai? Kum ha kane ka wah wan khwai. Balei ym khwai ri syndon ha ka dabor? Wan khwai kum ha kane ka wah wan khwai shu wan dih. Kan peit ka dur la itu ini ba ka. Are phi ong kumta. Ha kane ka wah don bun bha ki dohkha nga lap mynne. Hangtei haneng lei ki dohkha nga ïohi kim ïam shuh ha ka wah. Don shiteng na ki ki la mih noh shabar, shiteng ki ngam shapoh. Da la rung kito kiwei, kito ki hap mih noh shajrong. Shalong, shajrong lum. Namar balei ka la kam ïam shuh ka dohkha hangne ha wah. Te me me, tbit palat me me ban thok. Tang ba u tbit, tang ïa kaei ka bym lah ban tngit. Ka jingbieit jong kine cha me. Mem tip, hangne ka bun bha me ka dohkha. Mynne nga khwai hangto me ban pyndait tang ïa u jingpah dohkha ruh nga hap ban phai kumne me. Lym kumta ki dohkha ki kdih me da ka kti ruh ïa u jingbam. Mem nang thok, thok bha da kawei. Me thok da kaba lah ban pynngeit mo. Mem ïa ngeit, khie leit peit dohkha jong nga hangtai. Shi kyndong. Nga la ong ïa me naduh mynne, ka dohkha hangne te me ka jingbun. Haduh bym ïam shuh te me ha ka wah. Ki la hap ban ïa mih. Mih shuwa shiphang kiwei, rung sa kiwei, hap mih sa kiwei, rung sa kiwei. Hap ïa leh kumta, mar ïa mih mar shisien me, ki dohkha jingbun hangne. Mem tip. Lada me ïoh bun shisha kumta ki dohkha, ïathuh ïa nga me ïoh katno tylli ki dohkha kynthei bad katno tylli ki dohkha shynrang. Ka dei, ka dei, ïathuh, ïathuh. Wah, me, ngan ïathuh ïa me. Nga la ïoh 500 tylli ki dohkha kynthei bad 500 tylli ki dohkha shynrang te me. Tangba me lada me thok haduh katta, to batai lei ïa nga. Kaei ka jingïapher hapdeng ka dohkha kynthei bad ka dohkha shynrang? Me ïathuh. Nga ïathuh ba. Tangba nga kwah ïa me ba men ïathuh ïa nga. Lada mem tip, ngan batai ma nga. To batai. Batai leh. Batai ma me nangto kham jam. Lada mem tip, ngan batai ma nga. Ka dohkha kynthei ka ïaid kiang shuwa bad ka dohkha shynrang pat ka ïaid beit shuwa. Shi me, ym dei me kumta. To batai ma me mynta. Ka dohkha kynthei ka don jaka leit bar na batlum me. Kam dei me. Batai ma me me. Kato bym lah de batai ma nga mynne. Me batai kaba lait me kato. Mano ba ong ba kata jingbatai ba nga kaba lait? Ma nga me. Me, kine ki sniang me. Ei, da mem tip em, ka dohkha kynthei ka long thik kumba me sha.